Seiñ rat tu ber ka bana East Jaiñtia district min ha khanyo tarik min tau blai kalan got klaplong ya ka program kerpang hasnau tu ber ha ka ba ka Seiñ rat kala le Burom bat Kynmaw Burom ya ka lingkul Sngi yap ka balai pasan pun riu jong wei ni ki Khlawait ka Rilum Jaiñtia wo tap Kyndait long makani ka deiru ka Sngi ya briu bat shibenta ka deiru ka Sngi ka bakraw namar ha ka ba kum ka ni ka Sngi utei u Khlawait ka riu la yap hakti inong shun bat slow sarong ru ba ka ni ka deiru ka jingjap thama wo tap Kyndait uba le yengele pershayu sim ka Jaiñtia pur u amratap sing uba dei usim rangba kabakum gani ka si ka deiru ka si la yun ka rat tu ber bat ka si ka bansa kan mau pateng namar lada dan wa tep Kyndait la shu mantip ka ei ka banjai kriti ka dustur ya kan yam ka rukam jongi ka bala persang ban pendu pendam min ha ki te ki por jong ka minor Henry dei wa tep ubla yeng rangba banyak kon persya ye ki briu ki bana bar ki ba persang ban musliai geriti ki dustur ki nyam ki rukam ki ba ka Seiñ rat ka nyokor bat kadang pen impen klan penne pensa hadu kini ki si ba menta ong u president ka Seiñ rat tu ber uba helping power apo ka jing penyat u president ka Seiñ rat tu ber kala pelong ru da ka jingle nyam le rukam ka ngu blai ka kenya ka khriam bat la pendep ya ka ne ka le nyam do ling do ka rat tu ber bat la pen heru ya ka lama jong ka Seiñ rat da u president barem jong ka Seiñ rat tu ber uba julpi sana la pen sngoru ya ka khana shapang wo tap Kyndait da uba belvi shila uba dei u rangba Seiñia ka Seiñ rat tu ber ule thu pat pen sngoru ya ka jingwani hiar thama usim ampratap sing ya ka rat tu ber nakadaw ba wo tap Kyndait uba naka Seiñ rat tu ber tere ban nget ban pen kala ya kan yam ka rukam ka riti ka dustur kumbala batha da ute usim ampratap sing ha ka te ka Sngi la rwai ru ya ka jingrai anthem jong ka Seiñ rat tu ber balai lam da ka seng long kami la yo ru ka jing sha tan rai na ka kunhun jong ka Seiñ rat shnong tu ber so shri kum ka jing snok ti lang kinong yalam bat ki dukhat jong ka Khasi student union wapung union blalam khama do president KSU wapung union usamla daini wan lingdo kumjo ru kinong yalam ki dukhat jong ka Jaiñtia national council tu ber circle balalam khama do president tu ber circle usamla training power kila let ban le Burom ya ka Sngi yam wo tap Kyndait da ka ba kila let bu sintiu ha umat tainam jong u tap Kyndait ubadan ha tu ber kamaishnaw la yo iru ya ka jingran ne ki riu rangba jong ka Seiñ rat tu ber kan thopru ka jingran ai khuble na u general secretary ka Seiñ rat tu ber uba joint league so la yadon ringkat langru wahi shnong tu ber kamaishnaw uba miki lingdo lambat ki we ki riu rangba Kaje tu beriong i wan ko nahal yang sepsi boy sekma cari nakada pa utre kirat yang kawasa ukit ubah udah ukne boy ko like tu ber để trong suốt trong sáng ca bay pun bay băng tri kha roi kha pa tận nhau kinh thai lê pháo chân răng để yêu im lại cứ niệm dusturiti ha cita-cita haka tak bertakan untungnya
Iaka menkul Iaka menkha Waya kajat kakenja O yang bi yagi kor yagi kharai waro ki walai upsia chaga chunong open krepi ki khnam ki rente ki white kiste ki chair ki sum open kap open rehi pi yagi chilam waro om slam de wagi nong chun daw wan hier thmagi yaga chunong ga thau kayong pi padwogamte ang usim rangkau ham ting ham kurbe nga khmat phi haden kita to ikintin kewa u pha wartau hagi khonyong garai kar omte waro kita ki chlam tapan kop ding heta ta u cham phi watki khnam ding ki nongkong sai ki ne kita ki chlam de siat ki ye kita ki chipayong sem pat kamjo yo hati yong sem kata ta ka juk wasdang ki khnam ding yumi katni hagani ga juk yong I ang ki misai Karbogamte, adin mana poigi, tiginong hiat ma kajing yele ekwajor. Suwot ki khnam kirate, suwot ki chair, suwot ki white, suwot ki ste. Haga kajing yele katwo pam, katwo kawangi, wit le wayap nagi pai yung kuber. Neba ile, hedi por iwo pam, iwo kawangi daga white. Teng demi daga kanthai. Pusem rendia, pusem muka, aku kerja muka, teng demi, daute pusem ubah kaila, ukup thatlem. Kita tak kadur gayang ublay, kadur gayang katawir katakan, bumi kuwayada, ya kita gikon yang kesengrai tu ber. Kamte, kadwayale miegi, kadwa kici payung usim. Nang yap uden uwi haden har ogam te man khaddo chemgi emlat de gan ki jingele mana chemgum emlat das dangu kan randen hanrai hamar ka daga por wan biang se chikan hun ki te ki payung usim ki wan narliang sedang biang ki jingele kuwat sedam pum hado walat kut kiding ki prau nine dal lapho I parthai ha ka daga por kat kam gajing khana ge wahe ya gajing jor gajing ele ha perli ka gajing ele man yu itki pa yong sim iwa yam mayam na gayang gayong ki kat wa dang galing gayong ki tuber em mayap wit le neti daw kat ki wadang sa de kan ran den ki yu sim ha ka ka por yu khon yung sim umanu rapo sing de yo kem yu ha ka ka por nei ba